đây nhiều thứ ki jing khawai niam jong ki ju ki jing khawai jong ki ju ka ba ki jule bangila ban i kitab Leviticus nama na ka kitab Exodus ha ke kitab Leviticus anda ki konisel kila satil ha ke caka ka ba ki dei ban satil ba dei ban syong ban sa bleu la ai ki ban thau ki yeng jan ki yeng dara ba bleu la khot du yo aran ba ki kon jung u ban long ke ling do nang ta la batai ru ki ba ki kumno pakin dan ke jidai bat u da ka ba ai ke jing kenya jing kriam ba bon pha bat kum juru kumno ban yadai bat ke para brio bang yong kata ka morality kumno be dai ba ke di sanchar kadar ba ka dar penlap agani kitab Leviticus kani kitab Leviticus ka de ka nongrem ya ka jinget jong ki jiu bat ka de ka nongrem ru ya ka rukom im jong ki jiu bu yong ka culture but nakani hi kadon be ka jing pen phalang cha ka jing im jong a ba jong phiru kum ke bangai how Jesus Christ namar na pipuli kolosai ar kan nyo ko kumno um, baro ki bakum kita ki long tang ka serngio ke batho ha ka tes men berem ki long ka serngio jong ki ai ke ha ka lawai ka ban sawan ka jing sha ka long ukris kini ki long ke bala i ha ka tes men berem ki long tang ka serngio andai ka jing sha ka dai ha ukris kejisya pa kedai ukris keserngio pa kejisya la affair dai keserngio kam dai kejisya re kejisya he kedai kamet kabalong ukris te kambun ni gini kit bible ba nora hane kapor kidai ki balashim na ka translation ka batmai jong ka bible khasi bun ngidang ya puli be ya kane translation ka barem namar bang ka bible society ka kham nom no ka bible society ka kentu dai ban ya puli ka translation ka barem namar kawan na ka old king james version te yung ka kamlong ka kambiang andai ha ka rukam tho pat dai kadan ru ka jing sutanat hui kuli ka ni ka version batmai namar ba ka kalong tho benia kalong kam shai kam suk ban su thu ya ka tin khasi mala nang kam refine su ka tin khasi ha ka ni ka bible translation batmai saya don lang da pi yo ban thi ka ni dai ka we la ban ong ba dan ka ong kumno la ban puli batmai barem dai ngan kam kan mau ba hak bedai baka jing persat musim ya kaktian jong belai ndai bala persat musim ya ka translation la ne ka bala pen kalaktian ndai persat musim ya kinong tho ki ba tho kaktian Hebrew ane kaktian Greek ya kaktian ke jong belai mut ki bala persat musim kini kita ndai ya ka translation mo de takdau pen lap kini kita ni ki compare ke ba ngala sat na ka Bible mai um, bat ki kam suk re kam balong sem kam pensuk su ingi ban su tho to ki nyotli ki jing khawai jing ki jiu ki baran jing dai bat ka jim ko jongi ke ba kedau yo shopam kres nyam la ban klet ba ka we ka kubor ka ba te songlang ya ka bible hibro ka we na do genesis ha do jing pen pau ka dai bet ka kubor jong jing penem nyong ka gospel mo ka kubor jing penem ba blai ukwa ban penem yangi bat ule ru ya kata to ka jing khawai ka ban kong ka bang i ha ka kitab Leviticus ka dai ka niam jong jing lai ka dai ka niam jong jing lai ka kedau chapang uji su kres bau deu khôn lang brat balayap na kam ta jongi la pi kan mau ba ki kun sel ki jura ke ka niam jong jing lai ha ka da ka miet ka blai uang ngan syo yap ki kun senang jong ka Egypt paro na do ki breu ha do ki maran dai wang i kun sel i ki jiu paro le kom no phe bia lum sieng dai phe ban sim yu kun lang brat ba kan sai penyap ba penyaba meu tau kun lang brat sieng da dau de da da haki yeng ki dan ki khot tang kendiat ngot kemla ban pelut dai lum arieng la yeng ban syong ka ju ka jaka nang ta ha syong khop apa yeng bar jong ka jingkhang jong ka yeng ha ban ta ya ka snam jong kun lang brat kanang ba la dau angel jong ka jingyap uwan ban syo pen la im kinunu ka yeng ka bomdan ya ka snam kinam la im teu blai ule ya kata kun sel ki ko ngo ya kata tik ba tik bat kilaya bam hak ta kamiet ya kani kaniam jong ka jinglai bat la pipule kitab Exodus no kata ni yang do ba kumno kata kamiet ba boleh la pelaj em ya ki kon Israel haba la iya ka snam ki saukat boleh la pelaj em no ki deu diu kon lang brat bi kon lang bagi kon Israel ki bam hakan si jong kaniam jong ka jinglai ka dei ka jing pen kan mau ba uji sukresi udah kon lang brat jong boleh ubakit no ya ka pop jong ka pertai kembala pala da Yohanes wang ha kasi kababot Yohanes lai iu Jisu wa wan sha u ba ulang hakmi kon lang brat jong blai ubakit no ya ka pop jong ka perthai de ka dur kadar ka ka serngiu jong kata ka jing sisa ka bau Jisu ulakit no ya ka pop jong a ba jong pi ya ka pop jong ka perthai baro ka wei de baro
Gibril kipe chagading pana ga jong Jisu shwa jong Jisu ru kipe chagading pana ga jong Jisu hadin jong gading pana ro kumbalong mga opi ngipe chagading pana ga jong Jisu mangin yo ya ga jipenem nama demi ubalakit no ikipop ke jongi ga jing kawai ko baar ga de ga jing kawai ku ba klem thia de wei ni ku ba klem thia ara pishet jing bam pi chet uklen mo kini ginong chet jing bam khasi chet uklen pi hab ai yo thia mong sada mo đấy và set puri rồi cái ai và set bun và set roti lagi ai vậy đấy thiệt thì vì uniu bun cho ba un i đấy cái ai đầu thiệt cái khle lang bầu thiệt thì đi barit bàn đà la i bầu là siệp và đây đây thiệt u phần siệp ya utu bun baro way đây cái con Israel sitio cho ba ken rakhe cái niam jong jing lai ki ham bam yo ku ba khlem le thiệt đấy ken bam yo ku ba khlem thiat long the kum tu biscuit nutrichoice ba si ya bam ha ki ba ma ki ba penduna sini dai ba belat ja biscuit ulong do bastang na ba khlem ai thiat ustang kum tai dai ning kong koren san reo do pra cái thuốc cái này với tàu thiệt hay này cái qua bật với tàu thiệt đây cầm long cái bật đây phi bà pen sông sarong hitip ya ka jing ong tang kindiat utiat upen siap yo pu im bala khle hidai ban weng no yo utiat barim jo kapop bakum ta phem long khuoi na kum ta phen long khuoi na dong shadong ini la presrim yo utiat bat kapop to phen long kum ka wei pat ka jing khle jong pu im u ba khlem don thiat kum ta da shisha ngatep philong kum ta nabaya ka jing khawai niam ka jing light la pen kre men ta yo kris phon lang brat ka jing light jongi lala kenya Dong yang rakyat kajing kau niam tu dau pu ubadan utiat ubarim jong kapop bar kajing baman handai dau pu ubam dan tiat upu jong kajing khoi bat kajing shisha ya utiat ane la pensriem bat kapop shwa ba pen rakyat kan niam jong jing lait ki kon sel ki haban plet jingmut shoblei ban le pop dai la dau briu plet jingmut shoblei un kiar na ka bale pop đấy weng no ai kata kajing mo berkat ke ba sne ke ba thala weng no kajing le ke ba penbit tenget namar ba apa kapop ke don đấy la da phem weng ya kapop đấy kanang roi si nang roi ta ka dau hiong la dau briu kala bomot na kapop ko baule ning kong đấy dau le ba ar on sngo ba kam dei su kapop le balai so bum dei su kapop ta ka dau hiong na kata kajing melien ban le ka kala sa kata ko jong melen ban le dai na ka melien sa ka melen dai ka don ji dai em na ka jing melien sa ka jing melen dala melen dai ka bot ngo bam le le sure dai te ka dau nei hap na do ko bas dang hi phia ban te la kam la da his dang ban le pop na mar le nang le sinang le la phem kala ka ba mot ka dau hap weng no kita baro na pai lang jong blei hap ban weng no long balau nu ka yeng nu ki bre ke beset yo ku bat utiat ha kata kapor ken sha ot no wat no pai lang jong blai ru adu kata ka jing bisyar jong blai kalong bat hap taj kur hap taj jan no sendan hap taj no na kata ka jing turku jong blai ru ibale kamta kata ka de jing mut ka ba long bakin rakhi yo ku ba klem thiat ka ba mut bakin hap ban weng no ya ka jing long barem ya ki pop barem baro hap weng no bat ken hap ban dan ka jing dei ka jing mani ublai ha ka jing janai bat ha ka jing sisha ka ba mut ru ka jing em kristan ka dei ka jing slok dei ka keren ru ba ka jing kristan ka dei ka jing slok nama ba ki wan ban ya bam yo pu ki wan ban ya bam lang ka dei ka jing slok ka mut ru ka jing seng kristan amla ban im merwe amla ban ong ba ngan long kristan merwe dum le ngan pulih hik tin ju blai ngan duai ngan siam hi jing hai trai ngan song hai yeng le yu da le seta siang mane dan gibreu bang komtar so biang dai le si ha ko lockdown kala jan yalam seta dai dai kat no ke jing le a ju gibreu pat ki ong hun pin chulong sang hai yeng so khiam dai hade bagi wan si ji sang pat kala pher si bun tak dau ngi kentu Henry namar ba ke pertai media menta padai ngidang nyai bat ban don online do ke sekri namar balayu ma ngi haban surf langi gebriu hab sekri langi gebriu ha kata kurukam re long ka bala epi ke page online ru subhawan sya ke seng nama ka don kam ma ban yo islok ke bakum kane namar ngiyo ban dewai ngiyo ban kersian ngiyo ban ai men sim namar ka jing im kristan ka de ka jing im jong ka jing islok kadai ka padan kam ha ka jing seng dai wat ki wei kam julet seng men swaru ha ki wei ni am kyong men tak yang ni dan seng ha ka siu blai dai na su thu ba ka seng kalau ka padan kam ha bia seng hi de ka jing em ka ba ka jing stan ka de ka jing ka pen ye pher no na ka perthai hap pen ye pher
Beras kita kiba mi pu bat badan tiat hari mentah happen pair no dai happen pair no apabila long Kristen happen ya pair no kan wat long kumjo dai bau pual wang wat pen seriam ya dia ringkat bagane bertai hari pen keladur kajim jong kajim keladur kadai kajim Kristen kadai kajim bamdan je dai syuk bat kapop dan syuk kaji dai bakapop atau kalong kabala ne man long kumta dai kadai kisah kadai kajing kwa jong belai bahang nalong Kristen ngem dan syuk ngem dai ban dan syuk kaji dai bat kapop dai ngem kwa syuk ban lepop ngin yai ruai tu ruai bang ngam kwa syuk ban lepop dai ban pen susi u belai hab ruai si ruai ta kaji ruai hab ruai si ruai bang alakut jingmut ban buat yu jisu manam pai dia syuk dai hab ruai si ruai ta ruai belai namar ngam kwa syuk ban lepop kam dan je dai syuk kaji Kristen ban kapop kaji Kristen kadai kabayo jing besar au Kris nama mau long pu jang kajingem ngan san kum no ngan san hau Kris sim trio ngan tren ne kadi ku bor pang kajing san hau Kris kajing long kawai kajing long rang ba kren pang kajing san hau Kris in long pura hau Kris dai tang andang ilasan hau kata dai kajing kawai pu ba klem thiat kebadan jing dai bangi kabalai kadai kajing kawai usok nengkong kajing kawai yung sok nengkong Ukris udah usok nengkong ha kajing mipat dai na kajing mipat Ukris udah usok nengkong de hang ne lahi kai ke ko Israel ba haba ki rep kiriang ki trai ki kta usok nengkong ke deban ai shaublai jing mi ban nengkong na kajing rep na kajing trai ai shaublai lahi kai ye ki jiu na kapor kapor dai de ai ngo ublai ba ha ka balang jongiru na kapor ngi yo i ke prabanget dai habaki yo sok nengkong na kekam ke jam bagi trai i ai nengkong shublai ai so ban ai ke jero namar kinang ban penblien ya kata hai ki jiu kane kade ke hukum baki dan kam ban le la da kilendat de kane dai kenam yo ya ke jingkerku kenam ma de ke jingkerku ke jim joki la ki trai kom no ro kata kade ke boblai ukwa ai ki bagin le ka bomot ba ublai hi ukwa ai ke babha bakin ai shublai ke ban nengkong ai shaublai ningkong kuren san arpo adu arpulai andai ke jisha kalong baya ukres lapen mipat na ke jingyap kom ke jing bakli baya kitu ki balayap on sapen mipat ru eki ukres la mipat kita ki balayap haukres ru ken sai mipat akara kasi nama ukres di usok ningkong na ki bayap usok ningkong na ki bayap ba on mipat na ke jingyap na bakamta ke jingyap kalawan da weu tau de Adam hakajo berukam ke mipat na ke jingyap kawan da wei pat ubreu de Jesus Christ na nau Adam kawan ke jingyap na nau Christ kawan ke jingem Adam layak bakapop re Christ upen em padingi na kapop na bakamta ki breu baro ki ayap na mar ke jidei jongki au Adam kumjuru ya baro at mipat na mar ke jidei jongki au Christ kemau na kadau jong ke jing lepop jong Adam kapelong ngiru bangin lepop kam dei keju kopop Adam ban ke em kile ka dei keju kopop bangi ngile rei nakadaw bo Adam ba ke em kila le pop kapop kala rong siya pertai kapelong ngiru bangin le pop rei nakadaw jong ukres pat dei nakadaw jong ke sya jong ukres lo jong prena kapelong nga ba pi bangin lat no na kapop rangi ngiwan ban IT shu Henry yo way po way an pinipat kum ke jingbo renti yo Chris ningkong na baro nang ta ha ka jingwan jongu sai gitu ki badai ki jongu hani lai tin ju blai ke tul pa ba kita ki balaya au Chris ken sai mi pat ha ka si ko bakado mau Chris ulalong mau uso ningkong na ka ba mi pat na ki baya amdan nu brio bla mi pat na baya de Chris bat de uso ningkong ning ta bat ba a rei mangau pi ha ka si bakado ba kita ki balaya thon yo the ano how try oh kabasau ke jing kawai ke jing kawai Pentecost ade ke jing kawai Pentecost ke ja san po sngi hadien jong aniam jong jing light ta kadau song penta ke san po Pentecost ade san po sngi hadien jong aniam jong jing light ni sayo to ko Pentecost Sunday kada na kalendar ke jong iru ngelayo ke jing seng ro hukum kata de kadi ke jing kawai Pentecost ke jing kawai ha ka ba ki rakhi ban aingo ublai ke jing ot ke ba ki yo ban ot na ke jing rep jong ki kade ka harvesting season de ha ka bedai bat ka jing penem kemau de ha ka si Pentecost balayo ban ot ikim sim adu lai hajar bagi long Kristan bagi pedang yo trai ha ka da ka si bat ka de ka siru ba lapin ko bor ya ki senran ke jong jisu daw men sim khoi bat da ka jing pet ko bor ha ka da ka si
la ai ke jing ai ba kan jam sim jing ai jong mun sim bat ke lai lap yo Chris da ka jing shlur đấy shwa jong ka si Pentecost đấy bat kham tam le ha ka por ba Jisu ulayap wat ha ka por ba Jisu la mi pat rik sanan ke dang aratin ke dang septien đấy hado ka si Pentecost ha ka si Pentecost pat nado ka si Pentecost ni bagi sanran kem salia sho banelap yo Jisu ha ka nugo nugo jaka ha ka nugo nugo por hakmat jono jonoru kem salia sho klayo bor na babalai la pen ko bor ki dau mun sim ko layo yung musim bukuit. Bat kadi kajing kular kalong nakam ta jong kita ki bangai paro hi. Kasi Pentecost kadi kasi jong kajing the ka jong blayu musim bukuit. Ha ki senran bat sya kita ki bangai baro bau blayu syong rengkat bangi bau musim jong u. Kadi kajing kawai wingkot kajing kawai Pentecost. Kajing kawai kituroi. Kini pat ka keren spang ka jingnya lum lang jong ki pai lang ke jong blay ula dap keren ikon sel wang ha ki si baka do blay on lum lang ki pai lang ke jong u nak leng ke jaka bagian pai sya jan jong ka sya ka nong ba Jerusalem syau tau lum bakan tang jong blay dengan pai ki kini kituroi ki kita ke jinglang jong lum lang lano katakan ja kan kum isia arnyo ko khot bak khat ar bak lai kini ke profesi bo blay wetu wang ha kata ka sngi na Euphrates shadow upward kari Egypt mau kari kawa Tigris but Euphrates kanan mentah kari Iraq Iran border but shadow siapa ri Egypt kebaran kawa Nile haki kindiat benai beladap mau kanan kedu kejing kini kadan kejing wai kebele Persia kari Israel memang from the river to the sea dai ki kam kenti ke jaka ba de jaka jong ki muslim dai andai ha ji sha ki shurwai klam tip jong mut andai ji sha katu ke jaka baro ka dai bo ble la ai kenti ha ki khon Israel na do kapor jong ka testament ka berim hani isia lai thul pa ma ha ka si ko bakhat do utrai lum lang ya wei pa wei na ki breu jong u kum bala penyaklat eu keu na ustad ble lum lang khon Israel baro ha ka wei ka jaka kum bau la lum lang na do ba ka Israel ka yo ban long kajat benriu ane kari kumbakalong hadu kini kisingi ha kata kasingi kan wan katurai anput ban khot pat na kan wan katurai ha kata kasingi kan wan ya katurai anput ban khot pat na Assyria ban na Egypt ya baro ki Israel ki badan ha ka jinglong brau hangta ken wan ban mani utrai ha Jerusalem ha ulum bakentang jong u blay Ukraine ya ka ri Israel ya ka jinglum lang jong ki kon Israel syala ka jong keri bat hakan nikong tesani saw khatlai bat ka pra pa blay Ukraine ba ha kata ka singi jong ka bakado haka puduroi bakado blay lum lang ya ki pai lang ka jong guru haka ne kani ka benta nak tin blay ka ba ngi ju hikai ba sapang kata ka jingrong no ka ba tin blay kala keren lupa wong ko para banget ngitip ya phi ba phem ngi kwa ya phi bantip baik ka kom tho haka ne ka translation wong ko pra banget ngi kwa ya phi bantip ya ka jing sisya sapang gitu ki balayap itu kebalayap dai kebalayap tiak na hotrai kenang ma pen om susi to tip dai kita kebalayap kenang ma pen om susi kombalong kitu ki bomdan ke jingkermen ki ba susi sa namar manu balaklat bai beton jengi ki dai ki bomdan ke jingkermen rekum ki bangai nyem dai ban susi sa namar ki lalet bau trai nginget bau jisu ulayap bau lami pat bakum ta nginget bau blai un siempat bat ujisu ya kitu kebayap da ka banget kita kebayap bagi banget kai ka bangi hikai phi menta ka long ka jing hikai jong utrai mangi ki berang em ha kata ka singi ba utrai wan la da ngi dang em ha ka singi ba utrai wan ngin omlet haswa jong kitu ke balayap kandan ka jing perta da ka hukum kasur jong angel rangba ka jingriu ka turiau jong ublai bat utrai dalade on sawan hiar na beneng kitu ke balayap da ka banget hau kris kinya mi pat shwa nang ta yangi ki berang em ha ka por am lum lang lem bat ki akil o mane syam ya utrai hasun bat kum tang ni long borobor ba utrai kum ta te tu penslur i wei pat dagini iktien dai takadau kum ki banget ni ap kermen ya kata kesingi bo blai ursal lum lang yangi i baro bat kini gede jing kawai jing iturai ba blai ukwa ban ai kum kadur kadar nakam ta kata jing sisya kabangi nginget how Jesus Christ sakawai par kajing kawai kaban riau kajan kut kawai kaban riau ka si jong kajing siu spa kani ru kari ka bangala keren agane ka we ni ki
sermon jong kani ke kitab Leviticus kani ke si jong ke Jesus pa nani bagi ong ke day of atonement ka ba kade ke jingja ka ba kong san ba ke jiu ka ba ke jule man lau snem dei bau jisu ula mi pli no ya kata dan kam shu ban le man lau snem tang si sen le tang si sen kenya jisu ula jong ke ding pana lama ki pop jong apa jong pi jiu khap le manus nem man kapor ban ke kerpang ye kani ke si jong ke jing Jesus pa kani ke si jong ke Jesus pa kani ke si jong ke jing penti kena bau ble pen khoi noมันเป็นกันตั้งน้อยกี่ไปลังก็จงเบลยเบลยเป็นคุยน้อยกี่ปอบจงงี้อุเบลยเป็นกระปังน้อยกี่แต่กี่ไปลังก็จงเบลยชาอูเดี๋ยวนาดูอุลิงโดนาดูรังบะลิงโดอาดูกี่ไปลังกี่ฮับันยสัยกี่ปอบฮับันยอกี่จิงกิญญากี่ปอบหากระตากระสิงเดี๋ยวรังบะลิงโดชาวบนรงกิจการกันตั้งฮับันคุยละเดฮับันเป็นที่กนำบัมดันก็ไว้กับปอบรู้เด่นดันได้ก็ไว้กับปอบรู้บันรงกิจการกันตั้งบันเชียมบ่าวตรายฮับันที่กนำบักมตาเดlada jauh dan tang kawai ke pop ru komat unyap hasen tak ada uhap ban le syai ke jingknya ke jing ma pop biala jong heding kata on sale ke jingnya ke jing ma pop yaki pai lang ke jong blai nama ka de ke si jong ke jing penti kana ba dan syu ke nu ke pop ke de ke si jong ke jing pen khoi ke jing pen kentang yaki pai lang ke jong blai ai ngo pat yu blai namar bangi ngai how Jesus Christ bau Christ ulah da ble ya kata na kam ta jong nga ba jong pi ulang mu tau kon lang berat o bala sait yaki pop jong i tang sisen kenya halor jong ke ding phana lama pi pop janga ba pi ka ba menen ka ba menta bat sedok ke bom jukut sedok ki por ke ban sawan sekaria khat lai we do lai wang haba kata ka por ka poi ong utrai badan bor boro an ple ya ko umpo liu ban pen khoi ki khon ki siu jong debet ba ki breu jong ka Jerusalem na ka pop ba ka jing mani blai thao jong ki ha kata ka por ngan weng no ya ka keteng jong ki blai thao na ka ri hei kata ka de ka jing dwai jong aba jong pi ru la no blai weng no ini ki jing blai thao ha ka ri ka jong i hei ikmilanti lano bakerja katakan ja bat amdan manu ban kan mau syu eki ngan weng no e unu bakam bolong no itu lupa bat ngan sim no e ka jingkwa ban bani ya ki belai tha sim no e ka jingkwa ban bani ki belai tha kan mau jingmut belai thau gi lai kren ka por ka poru ba kam dei tang ka tu belai thau ba thau dei dei kanu ko bala sim no e ka jaka ka jong belai kata ka belai thau dei kanu ko bala sim no ya ka jaka ka jong blai nangi ka bot kelade ka blai thau te bun jat ka blai thau dai to ka ba khadu ka jing khawai jong ki jiu ka dai ka jieng jan ane ka khot ka jieng trap ka ne pa ka kran phang ka ka jing kemen ka ba up ya ki pai lang ka jong blai ha ka hima ka jong ka jing kemen ka ba up ya ki pai lang ka jong blai ha ka hima ka jong dai baro ane preng jong ngi kwa ban pai sha ka hima ka jong blai jing dwai jong jisur uang tolong kaman jame wan ke hima jame kamba kalong beneng kan long khandau ru dai ke jing kwa jongi baka hima jong lei belang beneng kan long khandau lanu kata kan long lanu baka kata ke hima ki beneng kan long ha khandau dai ke dai ke jing kwa baka jing up ke jonga ba jong pi ya kata de upol wang la pi jenjar kan ngono ke jing em pi sha jenjar kan ngono ke jing em ini ke jinjar jong pi kem pat long ai em ba nu jor ba kata ka buram kaban sapau dai ke buram ko boleh ai yang ngaba de pi ta ka daw la pi sha jinjar ka no ko noru berkat cuai ke beneng dai ke beneng ke de ke jing kemen ka bam la ban batai ka ba ap yang ngaba de pi kum ki pai lang ke jong blai kitab sekaria khat sau khan riu dot we wang tu ini puli nang ta baro ki balaj em na ki jaj ben riu ki balatur yale ya ke Jerusalem kin lech sata man la kasnem ban mani ya utrai badan bor baro ko musim ban rakhi ya ka jing khawai niam ki yeng trep lada ka no ka jaj beriu ka kentaj ban lech ban mani ya utrai badan bor baro ko musim te uslap onam ha bagari jongki lada ki nong Egypt ki kentaj ban rakhi ke jing khawai niam ki yeng trep ri on sa syo ki daga jo ka jing pang ka ba utrai on pha ha ki jaj ben riu baro ke ba kentaj ban lech kani kan long ka jing pisitam kawan ha halor ka Egypt habaro ki par ki jaj berdil la kim rakhi ke jing kawai niam ki yang trap ha kata ka por wat ki baje ki telai te jong ki kulai an tho ada ki kentien bala pen kentang sautrai ki khiu shat ha ka temple kan long ki ba kentang kum ki jing diang ha khmat ka duan ya wei po wei khiu shat sha ha Jerusalem bat ha baro juda baro ka juda an pen kerpang na ka menta ban pendan kam ya jing haga jing mani ya utrai banan bor baro ki brio ki ba ai ya ke jing kinya ken penan kam ki ban pon ya ga do jong ki jing kinya aba ha kata ka por kan poi an amdan shu no unong khai ha ga temple jong utrai badan bor baro
ya kini kejing kawai yang trap laju rakie benai September Oktober kadai kepor kadai udah ketu kepor ba kerja kajing attack ya dari Israel benai Oktober tu senem baladap kadai kepor bagi rakie ya kini kejing kawai yang trap jong hijau te kini kini kejing hikai kebangi ina kini kejing kawai niam per jong hijau keba kedau bet siya kejing penim kejong belai keba dan be kejing dai hai ke por ke bansawan but how Chris đây kini ki serngeu ki longlot ki jing sisya ka bakat do hi ki jing kai ke bangio anak ni kitab Leviticus ki jing kai bakulum ki longkum ne ublai berobor kwa yang a berpi ban ai ya ka bahatam show ai ya ke bahatam give the best to him boleh kuat baik ke bahatam boleh kuat ai ke ba ar ke balai kuat baik ke benengkong le bahatam baik ai show boleh wat ai ke bakentai boleh nang pediang ni ai ke bakentai wat ai ke ba ar ke balai ke basau boleh kuat baik ke bahatam ai show try aga long kanu kanu bentah aga jim ko jongi ai ba ka jing ko ngo ka jing ai ngo kan long ke pediang soba akamat jong boleh ai ngo ba ka jing ai ngo jong pi kan long ke pediang soba yo boleh ai ka jing ai ngo jong pi kan long ke pediang soba nang ta susuru haba pelayo amap ni ki pop di dan kamban kala ke bombot haba pela sutu bo boleh lama yap em ke jingem ke bakala jingem ke bakala ke bombot kalong ke badan kam dei tang bala sutu bala map rangem kala kamlong hap kala bombot nata keren bet ya ke badai ban keren kani ke dei bala syem na ke bau boleh uang ye kiling do dei kiling do ka ban le ya kai bo boleh kwa iki bagian le bakin keren ni kay bagi day ban keren bat ka keren ru ya kinong itu lupa bah baki keren ya ka bau blay keren ide kinong itu lupa ki basisya bah baki keren ya kay ka baki sukwa ban keren ka day ki nong itu lupa balam ler de keren be ka badai ban keren wat ya lam ler ya lau para marjan wat ya tok bat ya syukur bat lau para marjan ka bak kumut ru ba phep iet ya lau para marjan wat le kay ka ban prem ya ka jitep lem jong phi dai wat le ka no ko ba prem ya ka jitep lem phi jitep lem ko long ko ban kam ha sutu đấy là ta pile ka no ko basneu ka no ko bamba đấy ka jing tip lam ka kta ba je pi kan penduk thia penduk dam pi wat le ka jing le ka ban kta ka jing tip lam ka jong pi long ke bakloi ban ya sam lam đấy ban ya sam ki jiu la hikai ki ba kan long ke basbun bat ke be sam lam da ke jing nan kam jong ki we pat kam tam ki ba kerdo nama kata ha ba ki let ban ot yu keu kim jiu alot barok ki e ka to ka ne khanang ba kita ke bam dan lingkha đấy ki bam yo jing bam ken yo ban ya sam lam ken ya tam lam mi kita bar khoi tu ngi la ngi ju long nem ko ta đấy thì tin blai kam hi kai bagin long ke bakwan man toy bakwa be tang la de đấy hi kai be ngi ban ya sam lam ya kai ka bangi don sumari ki hukum namar ba pi sumar hukum pen yo jing kerku ara pi le lendat hukum ju blai kan wan ke jing tim ke balai phojat ke jim jingi ka ba shirkai ba kane pule kita Leviticus ar phau dai role nang pen iba kabami na ka jing sumar hukum ka de ka jing kerku bat kabami na ka jing lendat e hukum dai ka de ka jing tim bagi jing tim ru ka de ba life ho jai tengi dan kamban simkhia ka de ka bantaro hap sumar hukum ku jong blai na ta mani bat sakri yu blai kat kum ka jing betha jongu kin mau ki khon jong aran ki yap hasen namar kim ko ngu ki jing betha jong blai ki mani hala ka jong ka jing kwa tu ki te ka jing mani ka basisya ka ba pedang kon mat jong blai ka de ka jing mani ka ban sim bar ka basisya but habangi mani habangi sakri yu blai dei ngi dan kam ban bu be yu blai mat ndai kanu kanu ka basabar ndai no ka jing internet ndai kanu no ka jing ka decoration jongi ndai kanu kanu ro nei wok san nei mani yu blai ka ban sim but ha ka jisya mani kat kom ka jing betha ka jong u mat to long ki ba khuj na ba utrai ulong ba khuj kene ka de ban tap pedang jong kitab Leviticus blai ulong ba khuj kwa yang nga ba de phiru ban long ki ba khuj kom no ngila ban le kata ngila ban le kata namar ngidan yu musim ba khuj blai yarap yangi ni ba ka jing dan jong musim ba khuj ban em ka jing em ka ba khuj to blai kur khu nam ta kan ka ktien jongu ka bla pen songo pedang jongi angai scam ba ngi tangi puli kitab Leviticus ngin ya puli na kata ka rukam ka ba blai ukren sanga ba chepiru ha ka di ka por ba ki por ban sawan rukum jo ka ba blai udang ibet ban bu engi agani ka sla jong ka perkai tu blai kur khu sai sien pan ba jong ni baralang na kam ta ka buram jong blai amen